ka kentin ki riu bat ki riu shempang ki ong ba ka surok ka di bodlum jong ka roi ka par bat ka jingkiu jong ki dong bat ki shnong ka di ka jing bit jing biang jong ki surok kani ka long hakeleng ki ceka ba hadin ka jingyo ye ki surok yat kali ka lek kawan ka kamai ka ji ka kom im jong ki briuru kelas dang ban pher na ki jingla ban pun urlong ye ki jing angnut ki pajba ka thany ri bhoi setngi ban yo yak surok ka bapaka bat ka menta ka long ka jingsuk ha ka lek kawan ha ka kit ka ba bat ki wi ki kam jong ki pajba ki baran sekti ka thany henry ki jingwan ya jong ki kali ki ba he bat ki bakit ye ki jingkit ki bakhya kala pen shepting ye ki pajba nong shong shnong ki badan hajan jong ka jingking lailat ka badan nak shnong so ma hari bhoi district kane ki jingking ka bala jutip kum ka jingking lailat ka badan nak shnong so ma lapli ye kene jingking na duk ar pokhandai trik u yayong jong stem sejar khandai spa khandai par dau dr didi lapang ubadeu menteri rangba jong sarkar jela hagiti kisnem kene kisnem ga deru kisnem ga balayo ye district bapura hari bhoi batla de khen menta kene jingking kala don life ar snem kanthi kinong sang snong ki basa hajan kene jingking kilai thu bak la don ru ka jing maramot hagi katto kene benta jong jingking hagi snem ki bala letno batla dapet mentai ke jingwan ya jong ki kadihe ki bakit ki jingkit ki bakhya kam long shu ka bisangan nalor kata kala don ru ke jingbu kendon lengba ka signboard ka balabu hajan jong ke jingking da ka office jong executive engineer PWD roads bagi kali ki bala banyan lengba ke jingking kindai tang ki kali ki bak jingkya ka de ban long hapok ka khandai ton kinong shnong ki lai thu ru ba om syam la don ba pushe ye ke jingtho ka balabu hakmat ke jingking henry ki yaj bet renkat ke jingkit ka bakhya ka bamaki kum ki biru shnong kim tip ye ki jingkya jong kata ka kali henry la shutip pat baki de ki kali ki bakit ye ki jingkit ki bakhya namar tang kerkomya ka kali ru la itho kini ki kali ki de ki baju ki dranga mauleng bat ki wei ki khot bat ki nong ilam jong seng ribhoi people's council ha ka jinglej ban pet ye ki jingking ki lalap ba ka long shisha ka ba ap jingma ye ki paj ba nong lej nong wan namar gre tang ka ki jingking ba penyeso ye ki shnong ki badan ha ribhoi setngi bat ka district headquarter lembat ki ki dom jong ka them ribhoi ha ka jing pen bana ya ka hukum bomsha yat ye ki kali ki bhe hakikat to kene tili ki surok ha ribhoi district ki bomsha ban yat ye ki kali ki bakit ye ki jingkit ki bakhya dak office u district magistrate ribhoi district omsham la ken thup lang ye kene surok ka badan ye kene ki jingking bat ki nong yelam jong ka seng RBPC ki laong basian kin selej ban bu da ki jingtho hakmat ki bor pinia district ribhoi Arpo de também. Baki lah mit bun baki bun bun. Apa? Ya pelat ni ki truk kali he kena ada kajing mak song hangi akalai kawan jenjar lah saya di sini ya ki babut hangi hadian babut ru kali banyak tiar long yang terhang ke babun ki tiar ki bamenang yo su tu ke jengking ka sepengak ngang khli lai kuman suhab isya keba sending sengi sistem riboi ka dei kan lagi dikit ông kata ba kwa kan long ban kinja te kali ba la khia plat dikit ya tang kum kat ban biang kum kan jing tho ro kum dang biang gai kapat tak han ke la pala ki te dikit jong ki ro hadu dikit lai kum ban hap kala le tu be lo lo mo pe khao ko tai ham poi tap deng long ngapa song bukan ini pesat dengan ini maka mistep kumne kale layak truk bahaya tangga bang sini no kamu
si San Ar Pautali rakit markia besok menit berarti ada mesti isi mit ngang tak kali. Belum tandai. Long mental akat no borok kata kiai BM kali jumpa sangat dah. Sangat ya kali. Mangkamit bang. Kali portolang. Oh, potlang ni truk royong ni truk mau coba menit mana betul. Pat tu kut sekilai keren ni so lewan le pembatulan kut biang ni. Jing jing ada bagan ni jingking dah kamlong su. Jing jing agen di por ni lakang ni kali buan kit obarlur ni memla. Di kang mengir giwan gitu ginong pelai kali giong yang ni kemni kemtai giong baladep su bisa gi kulit gi gitu de ngiliak kemno gi tresnang ne te lang ba kataru ni lagi sai iru ni apet be hi gini jingking ang bamsya nuan kalilut tabaman kamit ngadang yos ngam gi kali giwan obarlut bai ai simit tu spau ko santeli gidon nuan kamit gi kali kirnga gi kali kit mauleng gitu Cungi gi long sang ni ting I bagan ni jiking kamlong su mo long kam sanye kain gajing sang cungi ni lasai kan hap ni jiking ni nget kai ngiwan kai ngibam kai gajing du nang jungi gi sinong kabakrau kai kane te kami hadu patar khma ada jing saga western boy gade ban kit bha kai ya kan gi jiking abaki gade gatang yak ni gi serok jingki te gajing khang cungi ni tang juk spok sinong ni te Kajing song jangan ada longga belak di benkang nak yang kali ikut berlut kai. Masih ni kiwan menit itu prabje kendai bje ke layawan belum layawan. Ngila ong lek we ke miangai ya rung lang. Teng li khulung ke dangya yang ni isu ke jiking melaki. Idon kajing sir kajing mah. Kumbat kila ban yoi begitu nak mat juga kejingking lailat ke bangi yatim. Kadau ka bepenlong ini bengiwan ban ucat apa jo dengan senong kalong hadin ba nakalian juga seng ni la yo ban yo ban sahi de lagi jong kikmat habangi le iwan bat habangi wan apa jo dengan senong habangi kendu ikinong senong kilong kemi kilong pa kiri rong ba ki yatu ia ka jinglong jiman jo dengan jingking ia ka ba la benong ba ka dengan jingking kadun apa dengka ka condition ka ba long stable show. Pi ka kane ke jingking lailat kade ka tang kane ke jingking apo juga distrik ka jongi ka bailat ia kinong snong bakinya nak we ka cika syakwe pan ka western riboy lani ka riboy sekni borok ka we ka pendon kam tang kane ke jingking banlet don kam bat ka jinglit don kam ka bun rukom lek selak ki bong balik kule ki balik don kam ki balik tre bat kam tam nak ka benta kitu ki longging kiba don apdeng ka pang ka stom emergency kiba pendon kam ya kade ka jingking pi ka e ba long baman menta ka kum ka report ska bengiyo long ba kinong sisnong ka long ba kini ki kali kiba kit palat put ku mengilak bani i hang ni hapo sanbut kala deb don lupa ka odo na u executive engineer jing kapitulubi ba ka limit na ka menta ban pendon kam ya kade ka jingking kadi kendai ton henry pat kumbangi la ban sungtu hi ba kidon ki kali kiba bunjai bun dukom kiba kit ikimar kiba per kiba poi hadu khatsan arpo le se tengkat ki ong bakidan ki khat artayar bile se arpusan lai buton tapi naklian juga seng ngidap ka jing smokia ban yo sno ya kita ki ya ka jing bom ken snap lani ka jing bom nyokor ya ka jing king namar ba dekat ka business ka jongi kamde ban kata ya ki we pat kinong snong da ka bakran kumta kamut bangi persya ya kino ki bapundun kam ya kena jingking haba kikit kiba ikino ki mar ki jingdon kam hijong ki henry ka iga bakaseng ka ko apan karpat kalong ba lada ki pendun kam hok eka kat kum ka limit la nega capacity ka bola bu kendai la ne shipoton kumut kam don jing la ne kam don jikata ban yai limba ka surok henry ka iga bangi kum kaseng ngidap ka jing smokia nemar ba kum ong menelong ba kadai tang kane kata ka kabala ban priso ya ka we ka benta juga ribuai jongi bat ya ka western ribuai borok ka we te ngim kwa ba hadu ban poi uput mo ban jia kino jinja ki basungsi le se kala ban tua le sala ban ken la ban kedia la ban hap hakano kono kapor namar ba habangi don hang ne menta dengi yang hap deng jingking la da be tang kal eru ka jingking ka ki ya tang we ka skuti ro ka jingking ka ki kali he ali nyala la keren
Tekan ni jing bomisngan jo kan jingking kamdei syu tang ka bamenta kumbangila ban sungtu hagipor ki balade kala jimi ka komplain na kan dorbar shnong na kaliang jing ka office jong ii kila wan le ka repairing kat kumbangi yo jing tem kini baru ke ditang ki formality ka lane kata ka jing pendek berkom ke iga bagaseng ka bu ya ka jing kerpat ya ka district administration kalong ba kidei ban khang bi sebab na ka bantah ki kali he ki ba penerkam ya ka jingking di nak kalian juga seng ni kuat ban pau ba hai kini kisngi ban wan mata ngini kendu ya kridu juga distrik bat banra da jing tho ba unle da kinu ki kam ki ba le se ki ban parking ya kayak yang jing kali ki ba palat put nak jing ko jing snong sok ba